Te parlok season 4 akan ke video ngan ai ki jimentip na ki kam lapelai da ka MHIS megalia namta ki post jongki program manager napenta ka walk in interview te parlok sampai jangan ke video hadu benekot ngan pertai di telepi kum ki nombor ki post ka keran pule ka jinsiu bat kum noban apply te parlok ada video iba dang thamai hakan ke channel sengawa menai like ya ke video bat share segi parlok ki jongpi bat kum juru ban subscribe ya ke channel ka MHIS PMJY implementation bat procurement committee civil hospital Shillong ka court application na benta ki permanent resident jong ka Meghalaya na benta ka walk in interview na benta ki post jong ki program manager ha ki contractual basis but ka tarik long interview ka day ha ka 7 Januari arajar arpsau te na benta ki post jong ki program manager ki nombor ki post ki apply kan tang ka way but ha karta ka fill up na apply ka day kat kum ka government jong ka Meghalaya noms but ha ka jinsiu ka day kat kum ka MHIS PMJY guideline plus performance based bonds but namanta ka karan pule kishim ki bla pendap ya ka master ha ka hospital management dan master ha ka hospital administration dan MBA ha ka healthcare management dan MBA ha ka hospital management but kiwe de but asnam ka experience ha ka computer knowledge dan postgraduate lengba sansnem ka working experience te kumno filam na apply namta ka MHIS Meghalaya recruitment order sau haki post jongki program manager vacancy te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule filam na ten direct ha ka walk in interview kaman long ha ka 7 Januari order sau bat ka jaka kadai ha ka room number ka basanpo ha ka conference room civil hospital Shillong new kundai lai not iwe Meghalaya adu kapor kharwe BJM shanang but pihak banwanra ya ka up to date CV but arteli kedur passport size langba ki sel attested copy jong baro ki certificate kum ka age proof education qualification working experience but at least lai benai ka salary slip laladon but kumjuru pihak banai ya u email but u kontak nombor u jongpi te parlok hakane ka video tang kini jimentip namanta ka MHIS Meghalaya but lada pidon kano kapat ka bapim patsai ba sewa ban komen hakane ka video kublai shibon